Khublei phi baroh ki paralok jong nga kiba peit ïa ka channel jong nga ma phi. Te kane ka jingïadei jong nga bad phi, ai kan long kumne, kan long kumne. Bad kaba sngewtynnat eh ba ngi don ha ka jingkoit jingkhiah. Sngew ïa U Blei ba nga ruh nga koit, ki khun jong nga ruh ki koit. Bad nga ngeit khun jong phi phin ïa shah ïa koit. Ngin da ïoh ïa jingkoit jingkhiah ba ngin peit YouTube, ngin peit channel, ngin sngewtynnat. Namar ïa koit ha ïing kumno ngin sngewtynnat, kumno ngin ïa peit jingrwai haba ha ïing jynjar. Te nyngkong nyngshap ngin dei ban don ka jingkoit jingkhiah bad ngin sa ïa leh ïa kaei kaei kaba donkam. Sa kawei ngan ong ïa phi, nga ai khublei ïa phi pat naduh ba nga ai kato ka, aïu ïa phi te ong sa naduh ba ai kato ka reply ïa phi. Bad phi la ïaleh bha ïa kita kita baroh. Bad naduh ba ïoh ïa kato ka reply, phi la ïa thep la ka la ki. Ka subscribe la ka la ki ka la wan, ki view ki la wan la ka la ki, ki share ki la wan la ka la ki, bad ki comments ki la wan la ka la ki. Namar balei? Phi la ïaleh bha. Te phi leh bha ïa nga, nga ruh ngan leh bha ïa ki, ïa phi. Kaei kaba phi leh bha ïa nga, phi la share, nga ruh nga la pynkhreh na bynta jong phi. Ba nga ruh nga sa leh ei ei na bynta jong phi. Nga sa leh ei ei na bynta jong phi. Are, me shu wan la ka wan khlem phone ka me ei. Balei me shu ba men ai jingrwai thymmai hapoh YouTube? Nga la mut ban ong me, tangba me la ong noh me. Te ong noh mynta kein. Nga kwah ban kaei ban ïathuh ïa phi tang kan long surprise ïa phi. Ba phin ïa hun sha phin ïa peit ïa kata kaba sa wan ha u bnai November. Ha ka shiteng bnai kata ka mut 15 ne 16 tarik. Phin sa ïoh kawei ka jingrwai kaba pher ne kaba pher. Phin ïohi kata ka jingrwai, phin sa ïa shad, phin sa ïa rwai, phin sa ïa peit beit ba nga ngeit phin ïa hun ka mynsiem. Balei nga pynkhreh ïa kane ka jingrwai? Ba phi ai share, nga ruh ngan ai phi ka jingrwai kaba bha. Tang da kine ki ktien, khublei shibun.